Kawai ka khubor ka balapan khi ya kinong it football hakaleng ka prathai. Laong ba wosinha ubadai goalkeeper ba pawnam jong kari ke verde ula thmu ban pneso sika klub kolo jong kari cheli. Katkum kecingnya thu jong kilat pathai khubor laong ba kecingnya kran hapdeng wosinha bat ka kolo kalade ban poisya kecingnya suthu jingmon. Lakmilin tiru baha kane kateo banwan unle chili ban pendam yaki kot kisla bat ban sya penbana kumunong le kai batmai jong ka klom kane kecing penia so jong u kanlong kecing kela ka bakrau tam ha kecing em jong kecila kai jong u sinha hadin kecila kai ka world cup ka baula peni ka sap ka bapla bon ki klop klas tang ban pej kerpang ya ka sap jong u ula peni ba wata pedeng kecila kai ke ba tamro da kecing slur bat kecila kai ka ba start jong u ka kolo hi kamde ka klop ka baren kane kadai ka wei ne ki klop ki ba don nam tam ha chili pada South America la seng ya ka na du snam khat khandai spa Arab san bat kala job pun telikinam jong kecila kai ka longru ka klop ka bala job ya ka Copa Libertador ka badai ka lumpung ka ba tam South America kumta lada wosinha un penyeso sya kane ka klop kan long kalat ka bakrau banang kentiu ya ka kerdan jong kecila kai jong u balai pat ka kolo ka kwa ya u ka jubab kalong baka klop kawat yo goalkeeper upadon ka jingstan bat ka jing i jingai wosinha ula pen i ka welcome ba ula la ban yadai ki bol ki ba bha ula la ban penbet ya ka jing defense bat udon ka jinglam ka babha hapo ka madan kini kilong ki daw ki balak ban penlong ya ka klop ban jet ya u ka wei pat ka ba penlong ya ka transfer ban long ka bai tenan ka long ba wosinha desu orang ba ubarang thamai watla ulanang he ka arta ndai udang don ka bormen ka jingu i jingai bat ka jingla kai ka ba scam bon ki klop ki ngej ba ka jingai linti jung u kan long ka jing mentoy ka ba krau ya kinong la kai ki barang thna ki paj ba jong ka ke verdero ki dap da ka jing so sarong hadin ba ulami khmat na ka banta kari menta ulala banyo ya ka ne ka kabu panle se ka wei pat na ki klop ba hetam ha chili kane ka pen i balada unong ilakai utresitom bat uyale kai pha hakilumpung ba kilat ro kipli henrei hadu menta tang don sakawe ka banta ka batang sa katkum ki tolong khubor ki dokumen bat ki jing soi kontrak kidang de ban pendap ha kine kisngi hadin baladap yakine baro ka kolo kan permana paj ba ya wosinha kumukul ki par bathamai jong ka klom kane ka khubor klapan kemen ya bon kino kersan jong ka kolo ki ngej ba wosinha unwan ra e ka chinga teli bat ka jingla ka defense jong ka klom kumta ka chinga kai ke ba kham ha ki leaks bat kilumpung continental hadin ba ka khubor ka sa priang hek social media ba wosinha unlai pan priso shaka klop kolo bon ki paj ba no it football hakaleng ka parthai kilastang bane kran shapang kane ki paj ba jong ka ke verdero kila dap la jing so sarong namar wei ni kirang lekai uba kong santam jong kari ulala banyo ya ka kabu panle se ka wei pat na ki klub ki ba ponom tam hasau Amerika ka wei pat ka babon ki paj ba ki khmilinti kalong kumno unla ban priadai pat ki parlok ki ba thamai jong u ha ka football omdei tangka sap simet ka ba kong san ndai ka chinga sut ho jingmut hapadang goalkeeper bat ki defender kalong ka bodon kambha lada kane ka ching penia dei kalong ka bapha kan pen khlan sibon ya ka kanhon paro ka wei kino kersan jong ka kolo ro kilapan pau ka jing sukmen hak social media bon ki ngej ba wosinha unlong nong ilakai ubala ban wanra ka chinga teli bat ka chinga sut ho jingmut haki banta paro andai donro ki baong bangin ap hado baladap ya ka jing soi kontrak bat ka jing permana paj ba na ka klom ka jing le jung u chili kan deiru ka jing kala ka ba he ka jing im simet jung u kari kakten bat kar kom im kin pher na ka ba jumlen kum taun haban penjalan por ban penbe jelade bat ban peni ka sap jung u hakalumpung ka ba thmai kumba ula peni ka sap ka world cup paladam bon ki bru kingej ba un la ban job ya ka chilakai bat ban klalong we ne ki goalkeeper uba kong santam ha ka leaks jong ka chili kumba julong ha ka football na do bala permana paj ba ki jing klik dang la ban ja henrei on sayo i ya wosinha ha ka jersey jong ka kolo ha ka samoy banwan